ni klem ong tang para khasi ring ong para khasi pi lara kani ka ktien kala ke imbiang nang ni smat kan sup ba phin le eno no kam ban pen be ye ke jinge la ni ban wan ra ka jinge so thu jumut para khasi ban restore bang ya kata ka good virtues ka jong ka jaitBynriew ka jing ka bangi don haki pom chwa jaitBynriew jing ke tli ke e ke burom ni ndri mata kam don chu ka jing burom ni perhap be tangal di ngalabiang el di labiang nya kali ngayang pereng serok du kamili tambang so ka biang ni tadi kini kalong kum ni nama kam don chu kata ka jing perhap be burom mar kalian kadi ka jing persang jong ni biang leng ba ka revolution ban wan ra ya kata ka jing long ban pen pai biang ya kata ka jing long ka ba kum ka jaitBynriew ndri banong ban pen fer pen ka jaitBynriew nomor ka bible ka hikai gum no it yo paramajan kum bayala dia kala nga rephrase ya kata ka khot kan long it choil dia it yo paramajan larang ampak nang ban it di kum dengan it pi baju larang ampak nang bon burom di kum dengan burom pi baju ta to kam dei ban hapan sedang kadang ka jing charity begins at home kabumut ki jingong babahangan hapan sedang sha naledi ya ki jingong babah ke bangin ai sigi briu ke bangin troa sigi we ngin hapan sedang sha naledi kum ka jaitBynriew larang ngim panang ban it para mengi panang ban ye burom para mengi te kan niru ka we ke benta jo revolution te ya kita ki jing artian ki bapidon ki apprehensions ki bapidon mo pilo apprehensive ngin langsung ngila larang ngi wen wo fi ong la mo ban rat ek bam sap ngila larang ngi kelma we ta ka jing kren jo makai vali we ni ki popular philosopher wong ba if society accept corruption as normal te ngimla nei larang ngim accept ya ka corruption as normal ngila ke te ka de ngi bam de ban priang ya ka bam sap la ka long hasno tha la ka long haki jaga bni trei la ka long haki nugi bentang ngi de ben yeng persa ngide bana ngem de bendon banong bang ngem ke tinamar kata kadau kala di kapor la kalong yi ki san per ya ki seng san per thai leni yo pat baru kai ban pet ban khmi yi ki briu ki badon shisha ya kata ka jing thrang ka jing angnut ban shakri ka jaitBynriew ki briu ki pro ha ka perkhat ka perlan namar ngimla banong bangin ya le pada ka wei pat kalenti like no tangda ki nya ki jutang ki bangin ya sei lingba ka jing tip ka jing shampang ha ka ying dor ba thawai bangin thawi ka wat bangin dawa na ka sarkar India ngangit wat ka sarkar India ru kai i baka jela ka jing ta kamdon yi kita kinomi khmat ki bala ban pen smong thu aki ya ka jing don kam ju pai ba jongkari ka jing tekla di ka por ya ki pai ba bat kham tam so ka di e ki seng san per thai ban shimbe ka wi ka rai baka ta kalong kum du ba pin screen mo ban kier iki priu ki beri ki contractor ki businessman bakin ile election bakin ai ticket ki party jiki nama phimla ban khang election kadi ka democracy boro ki laban ile iki priu ki bakum kita ringam ong ya boro mala bandon pa upriu mana bodi businessman re ubadon ke jing shampang bo ubadon shisha pati ka mensi man shakri ka jaitBynriew kumuta hang hentai kidon ngim ong tending haban pek pat ikini ki priu ki bon be ta ka jing thu ban shu penlong ya ka politics ka kam khai